Te khublei shibun ïa phi sha ki paralok mo kiba ju peit ïa kane ka channel ka jong ngi to, te bad kito ki, ka la ong no, la long kynja family mo ma ngi. Kito kiba subscribe bad nga, te khublei shibun ïa phi sha baroh ba la peit biang kane ka video mynta, ngeit phin ïa shait ïa khlaiñ. Te mynta nga don hangne hapoh ka dukan jong uwei u paralok ba ïeit eh jong nga mo. Ta dei Bah Stephen, phi lah ban i hangtai, ap nga pyni. To Stephen. Te kane ka dukan, phi lah ban ong dukan jong ngi ruh, ma phi tip kato BT zone ba nga ong. Te kane ka don hapoh Bhoirymbong, mar pyrshah ïa ka stand utai, Umroi dei. Mar pyrshah ïa ka stand Umroi. Da phi wan hangne te ka dei dukan ba ngi die ki tiar mobile, te ngi pynshna mobile, ki spare part mobile, ngi leh lut baroh. Te mynta sngi ngan pyni phi ba long naduh ba pass engineering khlem trei shuh shatei shabar la wan shane. Ym ïoh mo ban leh tang kam engineer. Te mynta sngi ngan shna ïa ka mobile, ka mobile jong para jong nga u Kiban. Namar ba mynne mynmiet katno baje kumto ngi dang wan na ka birthday party jong i khyllung mo, la ong i khun jong uta u, la long para hi uta ruh, ngi rap kam ei shatei. Te nga i ka phone jong u la pait, te nga kynmaw ka khlek, nga ong nga chol, mynta sngi shna mobile. Bad sa kawei nga mut ban ong ïa kito kiba ong ba ïa nga pyllait jingrwai sha Amunik, pyllait jingrwai sha Amunik, ka daw ba nga khlem pat pyllait jingrwai la slem mo. Dei ba nga shoot ïa ka film. Kito ba ong ïa une u shñiuh jong nga ruh ba long kumne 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 kumne. Ka don ka daw, phin sa i ha kata kawei ka film. Actually nga shoot ar tylli ka film. Kawei ka film ka kyrteng Khih Win. Bad kata kawei te ngam pat ong, phin sa i ha kata ka film hi. Te dei na kata ka daw nga slem, te mynta nga la mut ban shoot noh hi. Actually mynta ka sngi ngan don ka meeting mo bad u paralok jong nga, uta ruh dei nongrwai hi, Ebenezer Lapang. Te ma u ban shoot ïa ka music video ka jong nga mo. Te ngan shong meeting bad u, ngin decide ïa ka sngi ban shoot. Te ka jingrwai kata, ka jingrwai ka dei kaba long, ngan ong kumno, ka dei kaba pyni example lah ban ong, lane pyni nuksa ïa ki briew, lane ka dei kaba ngam nang shuh ban batai. Ka kyrteng jingrwai pat ka comic, ka kyrteng Ksem Silent. Te kata kan sa mih ha kato ka channel rwai ka jong nga, ki bym pat subscribe ïa kato sa subscribe. Kito bym tip ban wad sa peit beit hangto ba thoh Bol Baring, em, type beit Bol Baring phi la i kato, sa subscribe ïa kato. Te kiba subscribe ïa kane ruh to subscribe noh. Te mynta ngin ïaid sha ka shna mobile mo. Ngan pyni ïa phi mynta por ba nga shna mobile. Te mo, mynta la lait mobile. Ap, ngan pyni ïa phi, ngan leh da kawei angle mo. Te mynta nga dang shu dep lait mo ïa kane ka cover nadien. Te ngan shim ne la slem ju shna mobile shuh. Mynta shna biang. Te ngin lait shuh ïa ki screw kane nadien. Lait lut baroh ki screw, dep nato sa buh shisha jaka. Ne sa shu pyndait beit namar kito kiba shna mobile te ngi shu buh beit nam da u magnet hangne, te ngi aïu hangne kan, ngi pyndait hangne ïa u screw. Ngam mutdur mo ban poi shna mobile biang tang ba ngam ïoh content ban pyni ïa phi sha man ka sngi, te ka daw nga shna da ka mobile. Te bad ba nga mut ban ong ruh la sngi Saitjaiñ, la 6 tarik kan don kawei ka concert hangtei hapoh, aïu, ha Umtrew, ka Eight is One Festival. Te nga la pynmih kato ka advertisement hapoh Instagram. Ki bym ïohi sa leit follow ha Instagram ïa nga da phi kwah. Ngam pynbor tang ba da phi kwah sa follow Instagram, phin sa i kato ka advertisement clearly kaba nga batai mo. Te ngan host ma nga hangto ka event. Te bad hajuh ka por ruh ngan rwai ha kata ka sngi tang ba ngan rwai ruh ki phah rwai dang san shiteng namar kan kut 9 shiteng ne 10 baje, 9 shiteng kan kut kata ka program. Te ki phah rwai nga san shiteng. Nga to ngan rwai hi tang ba kata ka event ka long kaba kham pher kan, namar baroh shi North East kin ïa wan hangtai, to ka bike rally, to ka car rally, kylleng ka North East kin ïa poi 6 tarik hangtai. Te ka program kan don 6 tarik bad 7 tarik. Te ha ka 6 tarik te don DJ, te nga ruh ngan rwai, te i Kong Lily Sawian ruh. Te i Kong Lily Sawian ruh in rwai. Te ong kong ne te ap ong para ne ba heh nga mo. Te i mano mano to ngam ithuh, don te ki artist Mosh ne, to ruh u don lang hi. Te sa wan ha katei ka sngi mo. Te mynta ngan pyni ïa phi ba ngan loit noh ïa u screen. Nga la kum heh nia ïa phi u screw bym dei ban loit ruh nga loit. Te ngan pyni ïa phi da mynta por ba loit ïa ka screen mo. Te ban loit ïa ka screen mynta nga loit sha u battery. Khnang ba da la mih battery shabar ngan lah ban loit ïa kine ki plug jong ka screen mo. Te mynta ngan phut noh ïa une u battery. First time nang shna ka phone. Jingshisha em ngan ïathuh ïa phi nga hap aman pyni ïa phi. Ka dei ka ngi shu ong beit ngi te ba ïoh video te, I mean ngi ba shna mobile te jan bakla video. Ngi shet shet shuwa khnang ban suk ban loit ïa kane ka screen. Shet shuwa. Kane equipment kan. Tang ba mynta pat kane ka dei ka screen kaba duh. Ngim donkam ban shna ïa ka screen. Te ngin piet ïap beit kane. Ta loit na screen. Ngin test da kaba thymmai pat. Kane ka loit ïap ne. La slem ju shna shuh te ka dang ym dei ba pro kum u Hep Artat u Stephen. Ngi dei ki noob te. Te mynta peit sa tang ka phone suda. Te ane. U la bun ki screen ne. Sdang kamai u Hep. Te shuwa ba phin pyndait ïa ka screen kaba thymmai phi dei ban pynkhuid ïa ki line kine. Ïa ki line kine phi pynkhuid ïa ki rubber barim kan. Te mynta ngan pynkhuid sha kine. Te mynta nga la dep ban pynkhuid. Ngan shim sa ïa kane ka screen thymmai mo. Khublei ïa u Kit. U la long hynmen hi dei paralok. Long hynmen hi. Dei hynmen hi, hap ong hynmen hi. Te ka dukan ka jong ngi BT Zone phi lah ban leit hapoh kane ka Synod Complex hapoh Ïew. Amat Phrang to, number 35 sa shkuli beit. Dukan BT Zone. Hangto phi lah ban leit shna mo. Te ngan test noh ïa kane ka screen. Lada ym long em ngan sa tim ïa to. Tangba I hope ba kan long. Ngan thep, thep nangne, thep. Pyndait biang. Test battery ma. Pyndait battery pun test. Ngi bym don tyrsim da shim leh phi da. Pynleh da i Bah Stephen. Trai ka dukan. Ladu. Te mynta ka phone ka la long. Ka la paw Oppo. Te u Kiban mynta mo don bok ba ka long ka screen. Te mynta u la ïoh phone thymmai. Te u Kiban u dei ban ong thank you ïa phi sha ki nongpeit namar ba dei ma phi sha mo ba peit ba ïa to te ngan sa ïoh ban pynthied ïa to ïa Kiban ïa para lade. Ka touch. Ha? Oh. Peit, hap batai te namar ba nga la slem nga khlem ïoh shuh, nga khlem shna mobile shuh la klik ban ïoh ka touch. Te ka touch ruh actually ka password nga hap phone ïa u Kiban. Ba ngan test ïa ka touch ma. Dong biang dong bang Stephen. Te ngin test ïa ka touch jong kane ka screen mynta te da dep. Te ngan pyni beit phi haduh ba nga dep. Ngan pyni por ba ta ïoh phi ong ba ta Stephen ne shu u nek shu ong ma ba shna mobile te ngan pyni por ba ta ïa ka phone ruh ma. Ngan pyni mynta ap. Te mynta ngan ta noh ine screen ma. Ai, mih shuh la. Ya, ni. Okay. Ya, pulut sha kane kan. mynta phi la i ba nga tah hi nga. Kane ka screen mo, ym dei ba tah i Stephen. Ba Stephen i hikai hi teng teng ïa nga. Te ïa u hep ruh, ïa u kit. Ka screen ka long te don bok nga shah thnum. Ta ruh nga order mynne mynmiet shiteng miet. Hynrei u pick beit mo ka call. Te mynta u la wanrah ïa ka screen te khublei shibun ïa u kit ruh u hep. Uba ngi ju khot ïeit wei mynta. U Brai. U Brai u Sapiat. U dei u hynmen, actually u dei u hynmen jong u jong nga mo, best friend jong nga u Eric. Te dei ma u ba hikai nga ïa kine baroh. Hapta bit thik pa thik nga thait ba shu don kitu ba shna mobile nga shu shem. Ki long da tah ïa ka gom ruh dei ki tah sa tah stu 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 da lah phah shna biang ïa tu ka phone em. Long ki ngi ki ba shna pat hadien pat long wit te ban pyrkhuid tu ka gom ruh. Lada nga tah minimal beit, lada u kiban hadien habud kwah phah shna shawei ruh. Te long kitu ki ba shna hadien ruh long kin ym wit kein, kin ym thait kein ban pyrkhuid ïa tu ka gom kein. Te mynta ngan tah ïa kane. Te mynta ngan tah noh ïa kane ka screen, ngan pyndait noh ïa kane ka phone jong u kiban mo. Ta para jong nga. Te shibit te ma ïoh phone ma kmen hi. Ma ïoh phone ba ïeit. La heh te la don ba ïeit hi tharai nga ngeit. Te mynta pyndait noh ïa kane. Pyndait ïa kane ka phim lah ban ïa tu ama. Pyndait biang noh ïa une u ïa jong ka phone. Tu kai, alo. Te ngan pyndait shi battery. Te mynta kane ka ïa la dep. Teh sa ki screw, ngan teh ki screw ka phone ka la long. Te mynta nga la dep ma. Nga dang teh jri ïa ka phone. Itu jaka. Oh, ni ni. Acha. Barabor em da ki ngan ong ïa phi sha lada kito ki ba shna mobile ki ong ïa phi wat loit re ïa u jri mo. Ap shuwa haduh kata 1 baje ngeit ïa kata, ngeit ïa kata em ka screen ïa phi ka lah ban duh biang. Te ka daw ïa ngeit ïa kata. Te mynta nga dang teh ïa u jri, dang teh ïa u jri mo ni phone ada. Ki ban sa ïoh phone shibit. Capture. Te peit kumba phi peit nga dep tah ïa kane mo. Te ka video mynta sngi te kaba long simple. Tang ba khublei shibun ïa kito kiba long ba la peit ïa kane video. Te ka video kaba kham lyngkot mynta sngi lah ban ong. Ka dei tang ka mini vlog phi lah ban ong mo. Te ngam don ei shuh ban kren, khublei shibun ïa kito kiba la peit, ngeit phin ïa like, phin ïa share, phin ïa subscribe mo. Te kito kiba ym pat subscribe, subscribe noh. Te ngan end noh ïa ka vlog hangne, ka dei ka mini vlog. Te khublei shibun ïa phi sha baroh, Blei un don ryngkat bad phi. Bye bye, I'll see you in the next vlog. Mo.